nongtong dohkha kiba shisha kim ju buh sha kyndong ïa ka jar jong ki. Ka Bible study kaba phi ïoh ka long ban ïarap ïa phi ba phin pyndonkam ïa ka jar jong phi. Lehse ha kine ki snem kiba la dep, ha kine ki taïew ba la dep, ki bnai kiba la dep, ngim poi pyrkhat ban pyndonkam ïa ka jar kaba U Blei u la ai. Namar ha ki sngi kiba khatduh shibun kiban ong, A Trai, A Trai, A Trai, nga la leh ïa kata, nga la leh ïa kata. Hynrei U Trai u ong, khlem, phi khlem leh ïa ka mon ka jong nga. Nga dang ïakren bad ki briew ki rangbah ha kine ki sngi, nga ong, ka top kaba nyngkong tam ka mon ka jong U Blei, kaba ha khlieh tam ka dei ban pynshah jar, ban jop ïa ki mynsiem ba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Nga ïohi ïa kine ki sngi kiba bun ki balang ki ïam pait dohnud. Nga ïakynduh ïa ki paralok kiba ki don ïa ka balang ki ïam pait dohnud namar ba ki rangbah kiba ki shaniah. Naduh ka dohnud ki shaniah, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ba ki don. Hynrei ki jah noh namar balei? Ba don ba khwai. Ngan ong ïa phi, ka system ka jong U Blei ym dei kumta. Nga hikai, nga ong, la kyrkhu ïa phi ba phin long ka jingkyrkhu ha ka balang kaba phi don. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Na kata ka daw ka ïam, ka pait dohnud haba nga ïohi ka balang kiba ïam ha kine ki sngi. Na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ki nang rit, nang rit, nang rit, nang rai khoh. Kiba pli namar ba ki la shaniah palat ha kine ki briew kiba donkam. Hynrei la shah khwai. Ka jingkheiñ kaba hap ban ai, nga shu pyrkhat, ka ong, nga ong, kumno kein ban ïeng ha khmat jong U Blei lada kata ka system. Hynrei ka system ka jong U Blei ka dei ban pynshad ïa ka jar. Bad haba pynshad ïa ka jar ruh, ban tong ïa ki briew. Ym dei shano shano ruh, hynrei sha ka hima ka jong U Blei. Ym dei shano shano ruh, hynrei sha ka hima ka jong U Blei.